ba nga mut ba nga ong phin ym pare hynrei phin bynnud. Phin bynnud balei ba kane ka seng ka mih dier por. Ka la dei ban mih 10 snem mynshuwa ba ngin kham myntoi, hynrei lei lei to, kumba ong ka ktien phareng, better late than never. Ngi lah ban kham slem khyndiat, hynrei kam lei lei ka dang don ka por ba ngin ïa tei pat, ngin ïa khlieh pat ïa kane ka ri kaba ïeit ïa ka jong ngi. Ïa kane ka por kaba mynta, lada ma phi kiba wan ban sngap ïa kane ka jingïalang, phi sngewthuh ba ngi donkam ban ïa don bynta lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ha kane ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ha kane ka thma pyrshah ïa ka jingduk, ha kane ka thma pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat. Nga ïawer ïa phi ba phin mih ryntih ha ka 19 tarik ngin sdang ban wanrah ïa kata ka jingma. Ha ka 19 tarik wat nym bynnud ïa ka por, wat bynnud ïa ka kam, hynrei pud por ban leit ban thep vote, ban pynjop don burom ïa u kyrtong jong ka Voice of the People Party. Ngim koh, hynrei ba ngi leit sharum shaneng, ngi don ka jingkyrmen ba ngin ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Namar mynta u paidbah u la phai sha ka Voice of the People Party, u paidbah u la ïohi ïa ka Voice of the People Party, ka seng kaba sngewkhia na uta uba duk, kaba mass meeting ha u Prah. Ki khynnah rit ki bym pat tip ïa ka election, oh, ha u Prah, ki tang shu ïohi ngi ba rung sha shnong, la wan u Prah, ïa, ha u Prah. Ki khyllung ki bym pat lait kren shisnem shiteng, ar snem duna, baba ki kmie ki kpa sngew jingtem, ha u Prah, ha u Prah. Don ki rangbah kiba ong ïa nga, Bah Ardent, kam pat ju jia kum kane ha ka ri Khasi naduh ba ngi ïoh Hill State. Kam pat ju don ka jingïatylli kaba kum kane. Mynta sha Bhoi ki mih ryntih, leit sha West ki mih ryntih, South West ki mih ryntih, East Jaintia Hills ki mih ryntih, West Jaintia Hills ki mih ryntih, East Khasi Hills, wat ha sor ki paidbah ki mih beit ban pynpaw ïa ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Mynshuwa ka HSPDP ka dei ka seng kaba la khlaiñ, hynrei ka khlaiñ tang sha West Khasi Hills. Katto katne eh kan ïoh ha Mawlai, lehse kaba khlaiñ. Lait nangta kam lah ban shu thied ha kiwei ki jaka. APHLC kam lah ban shu thied sha West. Hynrei kumba ka long mynta ka VPP ka shu thied kylleng kylleng. Namar ki paidbah ki i dei tang ka Voice of the People Party kaba long ka jingkyrmen. Wat kine ki hep ki barit, balei ka long kumne? Kane ka dei ka mayan Blei kaba U Blei u kren ïa ka jaitbynriew lyngba kine ki hep ki barit, ki khun ki kti, ki jong nga ki jong phi, ki bym pat tip ïa kaei kaei, kiba dang khuid, kiba dang suba, kiba dang hok, ba kin ïohi ba ka jingkyrmen na ka bynta jong ki ka shong ha ka Voice of the People Party. Ngam ju duh ki khyllung ki khynnah kiba knieh ban ïashun dur bad nga kylleng kylleng haba nga leit. Ngam ju duh kiba nang kdup ïeit ïa nga. Kim ithuh hynrei ki tip uei une u Bah Ardent. Lehse ka don kata ka jingsngew, ka mayan Blei kaba U Blei u pynsngew lyngba jong ki. Te lada kine kiba dang khuid, kiba dang suba, kiba dang hok, ki ïohi ïa kata ka jingkyrmen ka jong ki ba ka shong ha ka Voice of the People Party. Hato ma ngi kiba la heh kiba la san ngin leh bym patiaw, ngin leh bym suidñiew, lane ngin kheiñ sting? Nga ngeit em ngin ym leh kaba kum kata. Namar kata ha kane ka por kaba mynta nga ïawer ïa phi ki paidbah, ïa ngin ïatei ïa kane ka ri kaba ïeit ïa ka jong ngi. Bad ha kane ka por shuwa ba ngan shong, nga ïawer ïa phi baroh kiba don ha kane ka por, lada phi sngewkhia, lada phi kwah ban ïadon bynta ha kata ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ha kata ka thma pyrshah ïa ka jingduk, ha kata ka thma pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat. O, kan long kaba lehraiñ ban shu long tang ki nongpeitkai haba ngi leh ïa ka thma namar ki longdien ki mandien. Ïa keiñ, ngi khot ïa phi ha kane ka por. Nga ïawer ïa phi, ïa ngin ïeng lang bad ngi ki nongïalam jong ka party ki ban pyrta eh daw, pyrta eh bok ïa ka shap ka jong u Prah ha kane ka por kaba mynta. Ban ong ba wat hapoh Mihmyntdu ruh don pleng ki nongshong shnong kiba kwah ban wanrah ïa ka jingkylla, ki ban ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ. Ngim dei ban tieng namar ka dei ka mon laitluid jong ngi. Ngin ïeng lang ha kane ka por kum ki nongïalam jong ka party, kito kiba kwah ban ai ka jingkyrshan ban ïa pyrta, to ïeng. Ngim pynbor ïano ïano bad wan tur kham hangne khmat, hangne khmat ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam ïa ka shap jong ka party kaba long u Prah. Ngin da pyrta jam, ngin da pyni ba ma ngi hangne ruh ngin ai ka jingkyrshan ba wan lang hangne ha khmat, wan lang hangne jan, ngin ïa pyrta eh bok, ngin ïa pyrta eh daw ïa ka shap jong ka party. Ngim pynbor kumba ngi ong. Ïoh don ba ong shu pynbor, em. Ngin pynbor, wan kham hangne jan, ïeng beit hangne khmat, ngin ïa pyrta lang. Ïeng lang hangne khmat, ngin ïa pyrta eh bok, ngin ïa pyrta eh daw ïa ka shap jong ka party kaba long ka jingkyrmen na kita ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi. Ap ka pa ïa wan mo. Bad shuwa ba ngin ïa pyrta, nga shu kwah ban pynkynmaw ïa phi katne ïa kane kawei kaba donkam. Nga pynkynmaw ïa kito kiba dang don ka jingartatien, ki bym pat nang ban rai hapdeng ka VPP bad ka seng Congress. Namar nga ïohsngew don kum kita kiba ong em, nga te ngan kyrshan prah noh nangne shakhmat. MDC nga la rai, MLA nga la rai, tangba MP te ap shuwa namar ba ha por synshar Congress kam pat long than kumne. O lada ka wan biang ka Congress kan kham biang em paidbah, ngi bakla lada ngi ong kumta. Kynmaw, lada dei ba kam bakla ka Congress, ka BJP kan ym ïoh lad ban synshar ïa ka ri India. Dei ka jingbakla jong ka seng Congress, ka jingbymlah jong ka seng Congress ban ai ka jingsynshar kaba bit kaba biang ba ka BJP ka ïoh lad ban shu thied ha ka ri India. Bad hangne ruh ngi la ai lad te haduh lai term ïa ka Congress. Ngi la ai lad te ïa kine kiwei. Ai kein ba ong em, ngin ai lad noh mynta ïa ka Voice of the People Party. Ngin pynthymmai bad jingmut jingpyrkhat, ngin sdang thymmai nangne. Wan kano kano ka election, naduh ka MP election, wan ka MDC election, wan ka MLA election, ngin kyrshan beit ïa u Prah. O sngewtynnat ban ïakynduh bad kito kiba la rai. Don kiba ong kyrshan tu Prah marwei, u leh aïu shapoh parliament. Paidbah ki ong ngim tip u leh aïu, um leh ei, tangba ngi la rai ban pynjop beit ïa u Prah. Kata kaba sngewtynnat. Kata ka dei kaba sngewtynnat. Namar kata pynskhem ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi ko ki paidbah, ryngkat nangne shakhmat kum shipara ha ka jaitbynriew ngin pyni ïa ka jingïatylli, ngin pyni ïa ka jingryntih. Ba ngan ong ïa phi hangta kan sa poi kata ka por ba ka don kata ka jingong ba ki ong kane kein ka dei ka kylla jong u barit. Namar u barit ruh don ïa la ka jong ka kylla, uba shah lehbeiñ, uba shah beit poh, uba shah kren beiñ em. Mynta ngi sngewthuh ka bor ka shong ha ngi. Ïano ngin thung, ïano ngin weng, ka shong ha ka bor bad ka jingryntih jong u paidbah. Ngin jied da ka lynti kaba beit, ngin pynbeit ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi nyngkong, khnang ba ngin sngewthuh ba ngin jied ïa ka lynti kaba beit. Ngin ïa pyrta lang ha kane ka por, ngin dei pyrta jam, ngin dei rah ïa ka kti ban pyni ba ngi rah shisha, ngi pyrta naduh ka dohnud ban ai ka jingkyrshan ban wanrah ïa kata ka jingkylla na ka bynta ki longdien ki mandien ka jong ngi. To ngin ïa pyrta lang ha kane ka por kaba mynta. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Ngin pyrta kham jam sa shisien to. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Hello.